Hadien jangka jing syakri hagi babun Tylli ki Snem Kum Nonghikai jang ki khana school na kaleng ki Shnong jangka than umden Ribhoi district hapo ka Shlem Pule jangka school St Joseph Higher Secondary School umden de nakadaw jangka jing no Hakarta kabala penlong yau Babu Sebastian Maïong ban Shongthait Noh nakakam Nonghikai Kum Nonghikai ulayale ban syakri ki khana school kat bala lai buj ibor ban sam ya ka jing nang jing start syaki khana school jangka tei ka school Babu Sebastian Maïong ulai ka jing syakri Kum Nonghikai hakane ka school kumbalai penyo Tylli ki Snem kala penlong yau teu Nonghikai ba un sngo benut bat sngo diaw ba un ino ka kamera kelas ka bauju penlut ya ka por jang u hakite ki lai penyo Tylli ki Snem ka jing sngo benut ban ino ki khana ki bauju hikai bat ya ki para Nonghikai ki biju ya trailang man lakaski bat kum ka jing ai jing khuble yau teu Nonghikai ka school St Joseph Higher Secondary School umden ha ka program rakhe ka sngi ba kerpang ki kimi ki kpa ka parents day bat ringkat ka arts and crafts exhibition bat ka food fest jong Snem Hajar pusau lapen ku burom yau teu Nonghikai kum ka dak ka jing ai jing khuble ye ki mati trei kam jong u bat yau senyang u benhei u baula no bat kentiu ya ka tei ka school haki kerdan ki basaneng haki ne ki lai penyo Tylli ki Snem Babu Sebastian Maïong ula sedang benhikai na du Snem khat khandai spa prapulai hakatei ka school Hendrei Hadien katto kat nepor haka jingkwa jang u benlek pule pentebet susu haki kerdan ki bakham saneng bat house Snem khat khandai spa prapunyo Hadien ba ula pendep iki jing pule ulawan phai biang benhikai hakatei ka school hadu uneu Snem Hajar pusau kumbalai penyo Tylli ki Snem kilayat bat ki Snem tri kam jong u nadu ka sngi ka baula shimti ya ka lengkor Kum Nonghikai hakatei ka school hakane ka sngi nakalyang jong Babu Sebastian Maïong ula yo lat ban ya thu khana lengkot shapang ka jing ya lenti jong u hakakam Kum Nonghikai hakabakut jong ka jing ya thu khana Babu Sebastian Maïong da ka jing sngoret ula pan map ki khana school ki Nonghikai bat baro ki baju ya trailang rengkat ki ba ula kum penmong haku hakine ki lai penyo Tylli ki Snem ki bolo syakri Kum Nonghikai. I request our Vice Principal to read out the heading gate with their hearts, not just their minds. You, dear teacher, have always been that one teacher who has enlightened the hearts and minds of students by just being yourself. Thank you, Sir Sebastian Maïong, for all the extra efforts that you have taken in shaping each and every student, helping them grow to be a better version of themselves. You are not merely a teacher, but also an inspiration to many. Once again, a hearty thanks for all the support and guidance provided by you, dear teacher. Wishing you a very happy after retirement. Best wishes from the principal, staff and students, St. Joseph's Higher Secondary School, Umden. Ka jingmut jong ka school hakine kisi kela mukum mensua ka komperkhat jong ime ipa jungi mensua ime ipa jongaru ki perkhat le school ban yo kam sarkar Henry kane ka jingtmu kam la chuban urlong namar ka jing roistet kaba krau apo kari jungi ha kalyang jong ka jingnang ka jistar te kane ka food fest ka ba ka St Joseph ka lapni meta kasi kadai ka wei na ki benta jong ka school ka education ka ban ai lat ya ki kena school ban tip ya ki weiru ki benta jong ka school ha ka ba kilan ben kam ha ka jing im ka juki kum wei no hikai jong ka ne ka St Joseph meta kasi ngam ban kren sibun nga ai ka jing sangu ya ka management jong ka St Joseph ka bala penbek lang ha ka ne kasi ban ai ya ka ne farewell na ka benta jonga kublai sibun your principal, the staff teacher, but the way canon staff teaching assistant in the schools. Kajing ya Tylli jumpi, kajing ya Daijimu jumpi, pilala ban langkat ne ya kikibi kikpa, bat ya kikun dikti jungi ha kane ka Lampung.
Deng gua banyak tu kenjat ya ka story terekam jenga nadu ka basdang. Oi. Ha kita kipor ki jungi, kita kipor ki ba bok ba. Mo ni man kam bang to application. Ki wan khon na yin ban yo kam. Ki wan khon na yin ban yo kam sarkar ru. Ki wan khon na yin yangi ban long pulit ru, ban long sipai ru, ne ban long Nonghikai ru. Kadai ka kabu ka biang ba ha ka tu ka por. Wat la ngiduna ha ka jin pule ru ni yo lat ba ki kam sarkar bat ki kam bang iseu tenan pantri ha ka liang jong ka school. Te ngamar ya dak pendep ya kamatrik jonga na simple house name prafulai ngalawan hikachi sendon hang ne Saint Joseph hakatu kapor nga kan mau bau headmaster jungi dangde Babu Francis upa jong thar mau balakpat no bang kwai hai jong blai kagane kapor kade katu ka Snem Hadien sistem Snem had Shua jong ka teachers day jong ka te ka Snem prafulai Father Marso mo SDB ibala jangai jelang na kane ka snow jingi ila kho jingai ang tian ong yang mo tian ma Sebastian Maïong rel palung kot mo tian ong yang ka tu ko por te me ling kai no sha marngar sha Don Bosco ha berlihat to ba ti ba hi yo koi do ong ma e ka tu ko tu batisha ngalapun kut ya ka Snem jenga hangkai house Snem prafulai adi kata ukhot biang ngau ong pilai no cha Alfred ngaru malai di ngatumu ni hakatu ka Snem ban ya kendu hakatu ka Snem ya ikong Bernadette Singli ba iru balikai hanya Saint Joseph bad alumni LP school bad Nonghikai Shongthait Noh te ngala pendep ya kata ke sekolah mengko ya ke Snem prapusan si teng Snem arlai benai si Alfred bad oh yang pilih biang namo tian milih pilih biang nak to le te ngala pendep ya ke PUC Chelong Saint Anthony's house Snem Province Tawan Thai biang sa kane ke ju ke school te nadu Province ter hadu mentah kamu ke Snem arpusau ngala berikut au ubu benai Agos arpuniu terik mu kade ke por jenga kapali jenga ban Shongthait ngala saya tenang mu wala yo ban Shongthait ru walda ngai I ya kena school ru mu bapli ngasau tenan ba ya kena school ngasau tenan ba ya kena rep ngangik mu ngangik ba kinam snoi nga ya ka jingla dom jenga teng mu namar ni kini kai bari mi kamsel tenat utu lati ba om bapi minta ba bat CRP ne bulit Henry ding sempat namar ba akan mau ya kawi ke jong jong kiri start hendai spare the rod spoil the child kata gasa ha gaji mud jonga mu nama gaji mud me hendai no oi ha gajuk minta te kiong utu ding tebu no sa kendong mo pen kampat ta gawe ketin ka ba kiri start minta kisem mu ka but start minta kisem ha ba ki pulepnya ia gaji long ka development jong ki kena mu ki den kam ya ka jingi ba ka dei ka wei na ka jingkwa jong Usain jungi Don Bosco bakut uba ka jingi ya kena kalau ka wei ka bakuta bakrau ban ai ya ka tibriu tiblei bat ya ka jinang start ka badeng kam ka kum ka ya jong ka pate te kena baik hakane kapor
ngakarparu ya pi ban map mo ya ka jing bakla junga bat ya gi para Nonghikai ru mo ki badang don ki badang tre ha ka ne ka school minta ka snem bada don kono ka jing bakla ru ngas nge ban pang ngapi ya ka jing map ka jing pi to oi ku mo brio mo ngam la lai ka ki ka gejat ka tin ka tulis bun sin mi bakla oi wala dang yar ki bun sin ru mo re teng ka don ni kata ka jing pakhu ha ka Ibril. Te ko kena be ngakwa ya pi mu tang ini di jingkwa di junga. Di wan cha school om tang banang ya ka kot pule oi. Den kam banang mu ya ki den nong baro khoi bagi Nonghikai. Jadi ban pas bha man ka snem. Jadi ban don kata ka jutip Riuti Blairu ha kaji imaman kasi. Te kabang akwa ya pi kena school ha kene ko so bangan song kalong kene. Kajing kongu ya ime ipa. Kajing kongu ya ime ipa. Lada pim kongu ya ime ipa. Nonghikai kin community ya pi lapin kongu ya Nonghikai ki jopi. Kata galong. Mo Tek kajing kongu ya ime ipa. Henry Selsi kempep ngimla ban lem ngimla ban ri don sisa kilong yin long sam ha ka dustur jungi ki ba ya pa ya pra. Balai ki drop out kimi. Balai ki drop out kimi. Tenrai ka dei na yin na sam ngim don kajing e ya ki kon. Na lor ba ka terdu kajing Kerdu hayi ngasam, yin kisam jungi kipai kipra. Jika drop out kaba kongsan haki school kade kejinglong na kayin kasam. Kitimi dikti, pati kun dikti ki hapan perkat ya kami yang kamsam. Bela duna ukpa duna kakami. Te bunsin kajingkia kayin kasam ngayo I hakine kisni hasnong jungi bapli ki pepku tang na kata kadau. Kajing duna hayi ngasam.